Ka Nongtynïaw Government Lower Primary School Nongtynïaw, mynta ka sngi ka 12 tarik u Nohprah 2023, ha ka jingiphuh iphieng ka la rakhe ïa ka jingdap 100 snem ha ka jingïaid lynti ban ai jingshakri ïa ka shnong ka thaw lyngba ka pule puthi ha kaba u Bah D.G. Nongsiej, in charge Sub Divisional School Education Officer, South West Khasi Hills District, u la long kum u kongsan ryngkat u Bah Cornelius Nongbri, Vice Chairman ka DSC, South West Khasi Hills District, kum u symbud kongsan. Lah ban kdew ba ïa kane ka Nongtynïaw Government LP School la seng da ka Balang Presbyterian ha u snem 1922 lyngba ka Mawphlang Mairang Presbytery bad la phah da u Late Reverend Dorsing Nongrem ban peit ïa ka jingïaid shaphrang jong ka kam. Bad ha u snem 1923 u la kyntu ïa ka Balang Nongtynïaw ba kan sdang noh la ka skul. Kiba ai jingkren lyngkot ki long na u Bah Cresta Lington Myrthong, Chairman ka Managing Committee jong ka Nongtynïaw Government LP School na Balang Presbyterian Tynïaw, ba la kren da u Bah Philip Singh Myrthong, DCB na ka Dorbar Shnong Nongtynïaw, ba la kren da u Bah Hambiwell Paliar, na ka Kong Bifolite Lyngdoh, CRC Coordination Nongtynïaw, bad kiwei de. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingplie ïa u mot ka jingpyllait ïa ka kot sah kynmaw souvenir jong ka Nongtynïaw Government LP School da u Bah D.G. Nongsiej, in charge SDSEO. La pynshit pynshngaiñ ïa kane ka sngi da ka jingrwai bad ka drill na ki khynnah skul jong ka Nongtynïaw Government LP School bad kumjuh ruh ka jingshad na ki khynnah skul jong ka RCLP School Nongtynïaw. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah Sandy Myrthong, Head Teacher bad kum u General Secretary ka Centenary Celebration Committee jong ka Nongtynïaw Government LP School. Ka jingkren pdiang na u Bah Hopewellson Shangpliang bad ka jingkren khublei na u Bah Harvest Jahri. Ha kane ka kot, kane ka souvenir, ngin sa lap ïa ki jingjot, mo, ki footprints jong ki nongseng jong kiba la leit noh, nangta ki dang don bad ki ban sa wan. Mo, kane ka dei ka dak ka jin jong ka jingtheh umsyep umsar na ka bynta ka jingroi jingpar bad na ka bynta ka jingïaid shaphrang jong ka shnong. Te nga pynpaw mynta ka sngi ba ïa kane ka souvenir la dep plie bad kane kan sa long kaei kaei ka atiar lane kata ka dulir kaban buh jingkynmaw ïa kane ka Government LP School hangne hapoh Nongtynïaw. Namar ba ngim lap shuh ïa ki longkmie longkpa ki jong ngi kiba namar ki shu tang ïa ki ktien ki khana ba la seng ïa kane ka skul. Ka long lyngba jong ka Balang Presbyterian nangne Nongtynïaw. Lyngba jong ki kmie ki kpa kiba la leit noh, kiba kim lah shuh ïa kaba ngi don ryngkat. Bad ba ki pule ka souvenir shisien ba kaei ka jingwan jong Pastor Dorsing Nongrem, kiba ka Presbytery Mawphlang Mairang ka la phah ïa i ïa kaban peit ban ïoh ïa kine ki thaiñ jong ngi kine. Te la kyrsiew ïa ki longkmie ki longkpa jong ngi haduh naduh ka por bad ki la sngewdei. Hynrei namar ba ine pastor i la kim lah shuh ïa kaban ïa don lang ha kane ka thaiñ. Te na ka liang jong ka Presbytery Mawphlang Mairang ka la phah biang sa ïa i para jong i ba i Pastor Narsing, Pastor Narsing Nongrem, ba dei u para jong i Pastor Dorsing Nongrem. Te ki la ai jingmut, ki la ai mynsiem ba ki dei ban don noh ka skul hapoh jong kane ka shnong. Kane ha kane ka thaiñ jong ngi. Kaba wan ïa kaban peit ban khmih ïa ki khun Khristan hapoh jong kane ka thaiñ. Te na ka liang jong ki longkmie longkpa jong ngi, kine ki ong ba ngi la lap tang ki jingïathuh ha ki ktien ki ïathuh khana. Ki ong ba ki la pdiang ïa kane ka jingai jingmut jong u pastor bad ki la seng ïa kane ka skul. Bad ka ong mynta katkum ka jingïathuh khana ba ki don ruh na ka liang jong ki bym long Khristan ruh ki la lah, kim dum ïaleh pyrshah ïa kane, hynrei ki pdiang. Ki la die kim pat pdiang sha ka balang, hynrei ïa ki khun ruh ki la phah noh. Te ki la plie ïa kane ka skul ha kane ka snem 1300, ha ka snem 1323. Lyngba jong ki longkmie longkpa kiba don ha kane ka por. Nang ïaid na ka por sha ka por. Bad ngi ïohi ba dei tang ha kaba ki la kyrpad ïa kane, ïa ka ban siew tulop na ka liang jong ka district, ka sub district Nongstoiñ. Ha kano ka por ki la ai ka jingsiew kaba rit ruh lyngba ïa i nonghikai la long jong LD kiba la leit noh. Bad ki la ïarap hadien ba la, hadien kata, district, ka sub district Nongstoiñ ka la khlad noh, ki la khlad noh. Na kane ka shnong ka jong ngi, kane ka jaka jong ngi ka hap ha ka sub district Nongkhlaw. Te ka sub district Nongkhlaw ruh ka la shim ïa kane ka kam ïa ka ban siew ka tulop ka jong ngi. Te ka por hi ka dang ïaid, na ruh la nang bun. Kumta na ka liang jong ka balang ka la pung ïa Mister Victor Marthong ba la leit noh. Ne la trei ryngkat bad u nongshong Elvis. Te ka skul hi ka la trei te tang ha ka snem 1979. Ha ka snem 1977, ha ka 3 tarik jong u bnai March, ka sorkar District Council ka la wan ïa kaba shim noh ïa kane ka skul. Te shnong hi la lait ïa kaba shim. Te naduh kata ka por ka la don hi ka jingïatreilang ïa ka shnong baroh kawei. Na ka liang jong ka balang Presbyterian la kumjuh ruh na ka balang Katholik, la ki lah ïa ka ban ïarap ban kyrshan ïa kane ka skul haduh kine ki sngi. Ba ki tang lah ïa ka ban ïatreilang. Te ki nonghikai wei hadien wei ki la ïoh ïa ka ban wan ïa ka ban ïarap. Lekin namar ba kim don ka jingsiew, ki ïarap sngewbha hangto. Wei hadien wei ki lah ban ïa thep noh. Te tang Kong Elvis bad Bah Sixta Marthong kiba la ïai, kiba la trei shitom ïa kane ka skul. Bad te tang ha ka snem 1976 ba ka sorkar District Council ka shim noh ïa kane ka skul. Bad ka long ka jinglait ïa ka balang, kumjuh ruh ïa ka district ban siew ïa ka tulop ka jong ki. Te lada phi lah ban peit shamba, phi lah ban shem na ka souvenir ïa kito ki nongseng ïa kane ka skul. Te namar ba hangne shnong ym don ki nonghikai kiba lah ïa ka ban hikai hapoh jong ka skul. Te ki khot ïa uwei rangbah uba dei u Kynmasan Rit Sing Nongmyniang ïa ka ban wan ïa ka ban hikai nyngkong eh ïa kane ka skul ka jong ngi. Te hadien katto katne u la ïehnoh noh namar ym don ka jingsiew. Jingsiew long ki leit ïarap tang ha ka ban leit trei leit thaw ha ki por kiba donkam. Te kumta u la ïehnoh ïa kane ka kam. Bad Borsing Sangriang, wan shongkha hangne, la shim ki ïa ka ban hikai ïa kane ka skul. Bad kumjuh ruh ki la ïehnoh bad ki la ai bijli ha u Lorsing Lyngdoh Norniang, ki wan shongkha ha kane ka shnong ka jong ngi. Te ai spah ki jingkai. Namar ba ki khynnah ki nang bun, nang roi. Kumta ka sorkar ka la tip ïa ka ban thung biang ïa ka Sestarlington Marthong ba dang lah ïa ka ban ïeng ha kane ka por. Ngi sngew ïa ka ban ai jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u lah ban pynlah ïa nga haduh kane ka por ban lah ïa ka ban ïeng. Ki nonghikai kiba bun kiba la ïoh ïa ka jingïarap na ka sorkar. Hynrei ki da khot noh wei ha kine wei pat. Namar ba na ka liang sorkar kam don, kam lah shuh ïa ka ban thung. Hynrei kito ka pynpeit ka souvenir ki lap hangto ba ki don ki nonghikai hangto, thoh hangto ki nonghikai. Kiba naduh kito ki por haduh kine ki sngi. Te nga ngam don shibun ki kyntien ïa ka ban. Ba ar ka long ba sngewbha noh namar ba ngi khlem ïoh ban ïakynduh ha katu ka por ba ngi attend ka review meeting jong ka DCC. Ka DCC ka mut ka District Coordination Committee hapoh Mawkyrwat, kaba i Sir DC i long ka mut i chairman. Ba katu ka por ba ngi la dep ban ïakren, nga la ïoh ban pynlong kumba 28 lane 29 ki skul. Mo, hynrei ka dor kaba tang 1 lak lyngba ka SDG lane kata ka Sustainable Development Goal. Kaba village promotion kine principal, ba ngi la ïoh, nga la ïoh ban pynlong kumba 28 lane 29 ki skul. Te hynrei sngewbha ba ïa kane ngi khlem ïoh ban ïakynduh ha katu ka por. Te kiba ngi ïoh pynlong shane lada ngam bakla ka dei kawei ka Nongtnger, ka Nongtnger Government LP ba tang ba ka dor kaba rit kaba 1 lak, 1 lak. Nangta ka Mawjai lada ngam bakla, ka dei ki kham bun shatei sha Mawkyrwat bad sha Lyngkor Block. Te to lei lei ïa kata ngin pyrshang ban bud dien na ka por sha ka por khnang ba ka jingmyntoi jong ki khynnah pule kan long ka jingkyrkhu ïa ka lawei. Nangta nga kwah ban kren ruh hangne khyndiat ba na ki skim ngi don ruh kata ka DMF, mo, ïong ka District Mineral Funding. Bad ïa kata, jingshisha ki thymmai tang ïa ki district kiba don marpoh khyndew. Te ngam tip ka dei ka jong phi ka don kita ki marpoh khyndew. Hynrei ngan sa ïakren bad i Sir Pius. Namar i Sir Pius u dei iwei i MLA iba shim khia, nga tip ïa kata. Namar ka don kawei ka shnong kaba shatei shathaiñ ka Malaysia, kaba ka skul ka la sangeh la da ki snem. Te hadien ba la shim khia bad ka department na ka directorate, nangta ryngkat ki local MLA, ki la lah ban pynurlong biang ban pynurlong biang ïa ka skul por ba biang ryngkat ka jingïarap na i Sir Pius kum ïa ka building bad ïa kiwei pat ki skul furniture. Te ka long ïa ka jingshim khia. Te nga kwah ban ong ba ïa kane ruh lada ka dang don ka lad ha ka review meeting, ngan sa pyrshang ban kren lada ki dang don ki lad. Lada kim don ki lad pat, ïa kata te ngin ym lah ban batai namar ka dei ka house hapoh ka DMF, mo. To nangta ki don kiwei pat ki skim hapoh DRDA. Te tang ba ïa kane namar ba kam dei ki jingpeit jong nga. Te hynrei tang kawei nga kwah ban kyrpad ïa ki nonghikai baroh khoit, shu lada don kino kino ki nonghikai hangne lane ki don na kiwei ki skul lane ki don ki rangbah shnong na kiwei ki shnong, ki don ki secretary shnong na kiwei ki shnong lane ki seng samla, ki riew samla kiba kham tip ïa ki lynti ki ïa u, mo. Kaba iba pynïaid lyngba na ki education department khnang ba kan ym don kano kano conflict. Namar teng teng ngan ïathuh ïa phi ka nuksa. Mo, u don uwei u nonghikai uba kwah ban ïoh jingïarap ïa kawei ka skul. Mo, te u leh kumno? Hapoh DC office u thoh la ka jong ka proposal. Ha nga kum ka CSO u thoh la ka jong ka proposal. Bad ha block u thoh la ka jong ka proposal. Bad ka jingmut jong i ba phi ka long, lada ngam ïoh nangto ngan ïoh nangto, lada ngam ïoh nangto ngan ïoh nangto. Kata ka jingmut jong i ba phi. Te hynrei, mo, phi tip hi ba ka DC office, ka education department bad ka block ki don ka link kaba phin ym lah ban lait, phin ym lah ban tiar bad phin ym lah ban thoh. Te Te na kata ka daw, lada shatu phi thoh da kumwei, shane phi thoh da kumwei, shatu phi thoh da kumwei. Ha kaba kut hi, kin phah review ïa ki mynsiem pat. Don pat kiba ïaid lait ïa kato. Ba ïaid lait ïa kato, nang phah proposal shapoh department shapoh diesel, directorate jong mo. Nangta ki detect, lane ki lap. Ïong, ïa kane katkum ka jingtip jong ngi, la ai fund lyngba ka DRDA, lane ka DMF, lane kano kano. Te kata ruh ka wanrah biang conflict. Balei dang kwah artylli sien ba phi la ïoh. Ngi dei ban ai lad pat kine ki pat ïoh. Khnang ba ka service kan long balance, lane kan long kaba biang, ym tang ba ngan ïoh lut ma nga, tang ban ïoh lut ma phi, hynrei ka dei ban long balance, khnang ba kine ki shnong, kine ki school ruh, ki donkam ïa ka quality education. Kwah ïa ki nonghikai baroh ba phim dei ban ïaid lait ïa ka department. Khnang ba kan long kaei kaei kaba sngewtynnat. Lada ngi phah ïa kino kino ki proposal ruh, kin ym don conflict lane kin ym tynjuh bad kano kano kawei pat ka proposal kaba phi la dep phah ha ka mynshuwa. To, nangta, ha kane ka janmiet, nga sngewtynnat ruh ban pynpaw, mo, ba lyngba ka jingtrei shitom jong kine ki nonghikai, mo, ngi la lah ban pynmih ïa kane ka souvenir, la lah ban shna ïa kine ki baroh pat. Te ngam tip ka expenditure lane ka jingpynlut ki la ïaleh ha kano ka rukom, hynrei ka long kaei kaei kaba pynpaw ba kane ka celebration ka la long, kumba nang ïoh lada kam long kaba heh haduh katta katta very grand kumba ki ong ruh, hynrei ka la long kaei kaei ka jingleh kaba la kham i shongkhia, la i shongkun bha. Te hynrei kata ka jing celebrate jong ngi kam kut tang ha ka celebration. Hynrei lada kumba ngi leh shuwa na sdang ba ki kmie ki kpa ki dei ban long ki nongkitkhia na ka bynta ki khun. Ka long ka jingkren kaba sngewtynnat ban ong ba ki kmie ki kpa ki dei ban pyntbit ïa ka skhla, don em ki tiar ban ïaid skul. Namar ki don teng teng ki skul ha nongkyndong kiba ki khun jong phi ki mih na skul, wan na ïing ban leit skul. Hynrei ynda ki la poi hangto, ki jah sha shiteng lynti. Ki leit ïalehkai football, ki leit shet sim, ki leit ïa kumno, ki leit mynmiet ki ap ïa ki paralok jong ki ba kin wan phai na skul. Ynda la wan phai, kin sa bud lang bad ki ban pynpaw ba ngi ruh ngi wan na skul. Phi, lada kum kita baroh, ka long kaei kaei kaba sngewsih. Te namar kata, ka bha ba phin ïatreilang na ka por sha ka por, bad ban peit ïa ka jinglong ryntih jong ki khun jong phi ruh khnang ba kan ïarap. Mo, nangta, ka kawei de kaba nga sngewtynnat eh ka long ba ha ka jingphuit dak jong ka Balang Presbyterian bad ki nongshong shnong jong kane ka shnong, ki la buh ruh ïa kine ki kyndon, mo, ban pyni ha ngi ba kumno ban pule, kumno ban long nonghikai, kumno ban ïoh kam. Te kata ka dei kawei ka bynta kaba kongsan, hynrei ngan ïathuh ïa phi khnang ba phin ym shah ïalam bakla. Mo, teng teng, ka don ka jingsngewthuh bakla ba haba nga la dep ïa ka BA, B.Ed, M.Phil, mo, bad ter ter, ka mut nga la dei ban long eligible. Hynrei mynta ngan ong ïa phi, ngan pynshai ïa phi, da phi kwah ban hikai hapoh ki government LP section, lane ki government LP school, ki dei ban kynmaw ba ka criteria kaba nyngkong eh lane ka kyrdan pule kaba nyngkong eh ka dei ka class 12 pass ryngkat ka 45% kaba phi dei ban ïoh. Nangta kaba ar, kaba phi dei ban long qualify, ka dei ban long, phi dei ban leh ka D.El.Ed lane ka DIET, mo, ka training hapoh DIET. Kaba lai, phi dei ban pass ïa ka MTET. Lada phim don kine, ka long lehnohei ba phin apply ïa ka kam hikai hapoh government LP. Lada phi pass MA, MPhil, PhD, kito ki dei ki additional qualification kaba phi lah ban ïoh ka jingmyntoi. Lah ban ïoh ka jingmyntoi lada phi don ka additional qualification, hynrei ka required qualification ka dei kata. Te wat nym shah ïalam bakla, wat nym shah ïalam ha kiei kiei ki jingbymsngewthuh, wat teng teng ka pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Na kata ka daw nga stress ïa phi ki kmie ki kpa, ïa phi ki nonghikai, ai awareness hapoh shnong. Hikai ïa ki ban nym ïalam bakla, ban nym shah ïalam bakla. Tang ba phi kwah ban pynpaw nam ïa lade da kaba thok ïa kiwei, kan ym wanrah ïa ka jingbha lada phi don ha kane ka jinglong. Pynhikai ïa kiwei tang ban ïoh burom lane ban ïoh jingïoh. Kan ym poi shuh shuh. To nangta, ba kawei kaba nga kwah ban pynpaw ka jingsngew hangne ka long ba phi pynpaw ïa kine ki kyntien, mo, ïa kine ki kyntien ba ong ba, ne, ha kane ka celebration, phi pynpaw ruh ïa kine ba la thoh ïa kine, kumno ban rung lane kumno ban leh ïa ka commerce lane ka arts, mo, ka shim por kan snem ban pyndep ïa kine. Kine baroh khoit ki long kiei kiei ki jingkyrkhu bad ki long kiei kiei ki jingmyntoi na bynta kane ka dong ka thaiñ. Sngewbha ai awareness ïa kine ki baroh khoit, khnang ba ki para shnong para thaiñ jong phi ba khamtam kito ki samla pule kin ïoh ïa ka jingtip kaba janai kumno ban apply ïa ki admission ha ki klas kiba pher bapher, ki college kiba pher bapher. Nangta ha kajuh ka por ba kin sngewthuh kumno ban pynkhreh. Te lada na ka liang jong ka department jong ngi ruh kan long ready mo ban leh kine ki job oriented course lane kita ki course kiba ïadei bad ka jingïoh kam. Mynshuwa ïa phi nuksa kum ka tailoring. Ka tailoring ka dei kawei na kita ki job oriented course lada ngi lah ban implement. Nangta ka weaving, hynrei lehse ka dang shipor na ka liang jong ka state jong ngi ban leh ïa kine ki baroh khoit, hynrei ki long jingkyrkhu lada jin ba ngi la lah kloi ban leh ïa kine. Te kine kiba la thoh ïa kane hangne ruh nga sngewbha ban ai ka jingkhublei. Namar ba ki la pyrshang bad pynpaw kumno ban pass ïa ka NET, kumno ban pule ïa ki B.Ed, kumno ban pule ïa ki D.El.Ed, kumno ban pule ïa ka, mo, ïa ka lad jingïoh kam, kumno ban pule ïa ka bachelor degree. Nangta haduh kaduwai nga ong haba join ïa kine, nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba mynta hapoh Mawkyrwat ruh ha u snem 24 lehse ngin sa plie noh, ngin sa function noh, ngin sa treikam noh ïa kane ka NIOS, kaba dei ka center exam na ka bynta ki class 10 bad class 12. Te lada student kano kano jingeh, kano kano jingmynsngewthuh, lah ban ïakynduh ïa ngi ha ka office, ngin batai ïa phi khnang ba phin sngewthuh bha. Hynrei kano ka buksiar ïa phi bym ïoh lad shuh ban leit pule, mo, ban leit pule. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba phin long aware lane phin tip lypa ïa kiei kiei baroh khoit, ïathuh ïa ki khun tymmen jong phi, ïathuh ïa ki para thaiñ para marjan na kane ka shnong ka thaw, na kane ka area, khnang ba kin ïoh ïa ki jingmyntoi. Ki don kano kano jingeh lah ban wan mih hapoh office. Ngi long kiba la kloi ban ïarap ïa phi, ngim kwah ban delay ïa ka kam kaba la pynshet hangne. Hynrei tang kawei ka long ba phi tip hi ka por ka long very limited lane ka tight palat ka por teng teng ha ki jingkam. Te ki dei ban sngewthuh ban pynkhreh lypa kino ki jingkylli. Namar lada ngi shu wan hapoh office, ban rung hapoh kamra, ban shu ïashongkai, ban ïakren paralok, teng teng ka ktah ïa kiwei kiba donkam ho. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba phin long aware ïa kine kiei kiei baroh khoit, khnang ba ka jingshakri jong ngi ruh kan long kaba sngewtynnat, mo. Te nga kwah ban ong khyndiat, mo, halor ka jingkren jong i Bah Duhkor mynne ba, mo, ka skul kaba ïadei bad kane ka Government LP, ha ka jingshisha ki la bun kine ki upgradation. Upgradation ka mut ban upgrade noh lane ban pynheh noh na ka Government LP sha ka UP section, mo, lyngba ki building. Bad ïa kine ki building kumba phi la tip hi, tang bad i Sir Pius ruh ngi la leit kylli palat ïa ki khat khat ki skul, mo. Bad ïa kito la upgrade na ka LP section sha ka UP section, bad ha ka estimate kaba 37, 38 lak, bad mynta pat la revise ïa ka estimate ruh, la poi sha ka 40 tam. Mo, te ngi shu tip ba ka dei kam pat ruh ha ka list. Te kumba ngi la ïohsngew naduh ba sdang ba la kren i Bah Duhkor ba nga try ha ka next phase lane ha ka sien kaban wan, kane ka skul ruh kan pynthut noh lane kan ïoh noh ïa ka upgradation. Hynrei haba nga peit mynta ka sngi ba nga poi hangne, nga don shisha ka jingsngewkhia, namar ba haba nga peit ïa ki khynnah ka enrollment jong ki ka biang, bad ki nonghikai ruh ki biang. Nga tip ïa kata. Te hynrei ka skul building ka dei kaba rit palat. Te khnang ba ka kam kan kham kloi, nga la phah ïa i secretary jong ka managing committee, ba dei ruh i head teacher jong ka skul, ryngkat ka managing committee, ba kin sngewbha ban thoh kawei ka jingthoh kum ban pan ïa ka additional classroom lane ka additional building kaba rit kaba kyrkieh, khnang ba ngan ïoh pynbud dien lang ïa kane bad ki bor kiba halor, kumba nga la ïohi la ki jingkhmat, kumba nga la leit rung, kumba nga la leit peit ïa kane ka skul, nga la kham ïohi khia shisha, namar ba ki khynnah skul ki bun, hynrei ki kamra kim don jaka shuh. Te na kata ka daw nga la kyrpad ïa i secretary ban phah ka proposal bad ngin pyrshang ban ïa bud dien ïa kane. Lada ka long kano kano ka rukom ruh ngin shim khia, hynrei ngan ym lah ban kular, phi tip nga ruh nga dei tang i secretary hapoh ka state, oh, hapoh ka district, mo. Te nga hap ban leit mih sha ki bor kiba halor hapoh ka state, khnang ba kin kham consider bad kin kham pynleit jingmut na ka bynta ka jingdonkam kaba long katkum ka jingdonkam kaba shisha, genuine requirement, mo. Lada ngi long nonghikai kum ka juk kaba mynshuwa, Ngi la ïohsngew ka khana shaphang uwei u briew ba dei nonghikai hapoh kawei ka skul. Mo u la kumno, tang mar u wai hapoh skul u hikai ki khana u ong wat nym pynïap ïa ki sim ki doh. Ka don ha ka chapter lane ha ka lynnong jong ka kot. Ba ong wat nym pynïap ïa ki sim ki doh. Te u la hikai ïa kata ka topics lane ka lesson hapoh skul ha ka por mynsngi bad ha ka por mynstep. Ynda shibit janmiet u la mih nangta napoh skul bad u la leit sha thaw ri kata suloi. Mo, bad u la duriap ïa kita ki lyngkor kiba pah ha tnat ding, ha jrong ding. Te kine ki khynnah kum tip ba ki don hangta hajan, ma ki ruh leit siat sim. Mo, te lei kynduh te kine ki khynnah ki la ong ïa u nonghikai, kumno mynne mynstep phi dang hikai ngi ban ym siat ïa ki sim, ngi la dei pat pynking da ka suloi ban siat ïa ki sim. Mo, une u nonghikai ki tip u la ong kumno. Kong em, shu kyrtai ne, hapoh skul te ka ïaid la ka skul te ne, ka bar te ka ïaid la ka bar. Mo, te kum kita ki long ki jingbym kit ki. Mo, te kum ki nonghikai nga da stress na ka por ka por, bad na ka por na ka por ka por, kum u nongpeit lane kum nongtreilang bad ki, ngam da ong eh ïa lade ba nga dei u bahalor lane uei uei, hynrei ngam kwah ïa kata, hynrei nga kwah tang ïa kata kawei ka long ba kum ki para nongtrei, kum ki para ban shatri. Mo, ngi dei ban shatri ïa ka kam kaba la pyntham ki ha ngi, khnang ba ka imlang sahlang bad ka jingroi jingpar kan ïaid ryntih ryntih ryngkat ka jingtrei minot. Te ei ei lada khlem don ki khynnah, bad ki khynnah ruh kim nym poi ei ei lada ngim don ïa kita ki nonghikai kiba shim khia, dedicated teachers. Nga tip ba kane ka skul, mo, ka don ki nonghikai kiba trei shitom. Bad ha kajuh ka por ngam lah ruh ban klet ïa ki CRC. Ki CRC ba ha ka por ba nga dang long kum u full fledged lane u SDO ba pura, shu ba nga leit promotion noh shawei. Nga ju poi na ka por sha ka por ban inquire lane ban kylli ïa i kumno ki kam ki jam jong kane ka skul ka thaiñ ka ïaid. Bad ma i ruh khlem da don kano kano ka jingleh sting lane ka jingartatien ban jubab, mo, i la pyntip ïa nga ïa kiei kiei ki kam kiba ka ïaid. Te nga tip ba ha kane ka skul ruh ka don ki nonghikai kiba long dedicate. Te hooid, ïa kata lehse ki don ki por kiba don ka jingshitom ki sipai kata ngin ym lah ban kiar, ma kata ka dei ka jingkhot jong ka mariang. Hynrei ban long nonghikai ka sngewthuh hi ka dei ka kamram kaba ym dei ban ïakren tang ïa kata ka tulop kumba ngi la sngew shakhmat, hynrei ngi ïakren ïa ka jingkitkhlieh bad ïa ka jingkut jingmut ban kyntiew ïa ka imlang sahlang ha ka dong ka thaiñ, ka shnong ka thaw lyngba ka pule ka puthi. Ïa ki nonghikai, sngewbha im sngi ka kam kumba la pynshet. Kata ka dei ka noble service lane ka jingshakri kaba hok na ka bynta ka roi ka par bad na ka bynta ka jingkiew jong kano kano ka shnong, jong ka skul bad jong kano kano ka kynhun ha ka imlang sahlang. Ngam lah ruh kumba la ïohsngew da ki nongkren kiba khmat, ngam lah ruh ban leh klet ïa ka jingprat lynti lane ka jinglong nongkbeh sharat jong ka Balang Presbyterian ha kane ka dong ban wanrah ïa kane ka skul. Kumba ngi ïohsngew ba ka dei ka Balang Presbyterian kaba la poi dak lane kaba tang ïa ka sharat kaba nyngkong ban pynim ïa kane ka skul. Bad haduh mynta mynne ka dang lah ban shakri ïa ki haduh ba kan dap 100 snem. Te ngam lah ruh khlem da pynpaw ka jingsngew ïa kiwei kiwei pat ki rangbah kiba poi sha ka jingjop. Te tang ki ba minot kin ïakhih ki sa ba kem. Ha la ki jong ki kot, am tu ki da minot lem. Shaphang ba phi tang ki ïa ka pynsep ei. Ba phin long phi man phi katba tang im ha pyrthei. U lok samla samhor na du sa ha du kynthor. Ka por kam ne la poi, ban tang ma ki kam la jong. Ba shu ïa mi lynti, tang ban ïa ki kam sorkar. Ha kum